ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kirang yelek kai kemadan he phot mori kilayo banrai ka nam ladu ha ka final je ka lempung yelek kai 9 aside football ya ka bala penya da ka HNM Maulai Selai Kerja unit da ka penlim no ikirang yelek kai ka Maulai Impact da san laar ya kini ke jingelek kai football final la penlong hamadan Maulai Nongkwar bat barok ki team ki bleshim benta ha kini ka lempung ki dan hadu lai po artli dai kini ki artli ki team ki bala poisha ka final Haba phai ka jingelek kai ha ka class step ka kinhun jang Maulai Impact la yo ban pinki ning kong ka jar da ka bathep tang shigol bat namar ka jinglek kai bha jang rang yelek kai ka madan he phot mori kla pin phai ka la da lai gol ha ka class step Habas dang ka kilamet ki rang yelek kai jang madan he phot mori namar ka jingelek kai bha ki la yo ban pinki biang ka jar hadu ar gol bat na ka liang jang Maulai Impact kla yo ban thep biang sa shigol ha shwa ba ka por kan kut no Hakan ka sngi ka kinhun ki rang yelek kai jang madan he phot mori klayo banra ka song pisa ka basan phau hajar ba ka trophy ka ba ka kinhun Maulai Impact klayo banra at pusan hajar ba ka trophy Habakran kumukong san uba wan seng jerwa uwe ni ki rang ba uba syang masa ha ka thai Maulai ulai khuble baru kintu ki samla ba kim dei ban ngop ki jingdi pin bu ai ba ki dei ban pin lien yala de ban yelek kai khnang ban klet na ki kam sneu Hakani ke sngi la yadan lang ba lamprang kharbani president rangba jang HANM CEC ko musumbut kongsan bagi samla jang shnong bagi dekhot jang seng HANM Chipkas ban buram jungi iba wan seng jerwa wei na kiriu rangba jong kari bat ka jaj ban riu iba syong basa angne po Maulai Nongkwar iba donro ya kemensim Bankit banba ya ka khya kashan jongari barkajit benreu khamtam ya ki pajba nong snong jong ka Maulai plun borok away krublai sibun ba pila pelat ya ka por ba kodor ka jongpi watla ka jing bunkam Henry Pilawan Bandurungkat batngi han gasngi hakaba ka HNM Maulai Selai Kerja unit kan penkut no ia kene ka football final tikum kadak jong ka jing buram yu chipkas buram jungi ba undang la banang trei khamba susu nak benta ke jaj benreu na bentak pajba jong snong Maulai na kerpat yu chipkas benbrom jungi sobaba inyang bat ki pajba soba bakini thap tilang barkhoj kum kadak jong ka jing buram ya u chipkas u benbrom jungi hang na por soba ban ya ai ka jing thap ti ya iwe nei rurang ba jong ka snong Maulai Ibolong chipkas hana kapor jong kanaka sat football kumba pi jutep banalor ki babon ki isu ki bakta ya ka ribat ka jaj benreu ladai ya ki mat ki jura kum ka ILP ka tin khasi ka bodar isu ka HNM ka donro ya ka nongrem ba kumno ban kenteu ya ki samla ki beton sap bakin keu syaplang bakin yat syaplang ha ke jingele kai jongki namar ngi sutho man
Bakum kari berkejat beliau. Kumno ban klet yaki kam basneu. Kumno ban klet yaki bom ai jing mentoi. Yakari berkejat beliau. Ngihap ban bunkam nak benta. Ban organize yaki tournament ki baper Kenang bagi kun samla jungi kin klet yaki jingdi basneu. Bat yaki jingmen basneu. Namar kumbang YouTube hakane kari ka baik ka jungi om tang snong maulai Henry Haman laki district jong kari kasi baik jungi u jingdi basneu utau drok ular sutet bat ular kenrei bah hakane kari ka baik jungi tenama kata ban panklet yaki kon samla ka baik jungi kum kaseng ngim banse ban hab ban sedang dan negi kam ban organize yaki jingle kai sport ladai haka football ka cricket taekwondo boxer bat kiwe tenama kata kum kinong yalam jong kaseng ngi kentu ya phiki samla jong kari berkaya benreu kham tam yaki samla nak snong maulai pelun ba pidei ban yelekai dakata sporting spirit lade ka mensim yelekai nang makajing yelekai kejong pi kan wanra burom om tang yaka sport kejong pi Henry yaka maulai yaka jack benreu hi barok away bangangit scam kibara yaka ni kanam job hakani kesingi kilong sya kita kibala 3 sistem 3 minit kini segi barok ki bala lenno ban kumju yaki bam krem simlala ban yo ek jing job hakani ke singiru ngai scam banang ni sekmat piru bindang yai 3 sistem kenang ba pin sayo pa yak jing job hagawe ke singi pat ke banwan ba pin ai mun siem yaki hep ki baret bagi nangla banyali akai hak jing le akai ki jongki ba per om tang hakani ke football ri ki bo bun jai ki jing le akai kum ke basketball cricket bagi we jing le akaru ai mensiam lam yaki yalam yaki betel nanti yaki bagi lat yaki jing sniu jong ani ka pathe bagi numyo banya simno yak jing em gojongki kumba pi hagani ki singi ki bamanta sibun ba ki kun samla ki jongi langop hak jing di ki basniu ban ke ke ba wanra yak jing kalong yak ying ka sam hi barok ko we bat kam tamru yak snong ka tha ba yak jai ban riu hi barok ko we kini gigi baro kin pelong ya kari bakacai bandiyo kujongi ke batulan ring dan kam ikun samla kujongi ke baklan haka bormet borpan bat haka jing mut kijing porkat ru kijing lek kai football tang bakadei tang sport hendai ke deiru kata kapan IFP kamet ke basyat ke bakikran bagum juk ke jabing kapan pro IFP kerang bafina ban sakri bakfilong kilawai jong kari bakacai bandiyo bafin sakri ya kari jongi hadin habut haba pilai he pilai rang ba gidan kam sya kum kini giseng ki bai isya I jingai namenta kalawai ki kun samla ki jongi kum no ban betel nanti yaki wala kalong haginu lu ki isu lani wat hi kam ki jingi leka lani hak puli puthi pin betel nanti yaki ngan ai man siam yaki ni ginong kit kam jong kani gaseng ru nari presiden rang ba bagi nong elam bagi unit baper badan hang ni gari khasi jantia ke jongi hi bro ko we bagi ya sistem namenta kalawai jong kari bak jaj bonrio bat kam tam namenta ki kun samla ki jongi ki balong kalawai jong kari bak jaj bonrio maki ki ban sementa hadir lada mangi ngemla asu banket banba dei mapi ki kun samla ki ban ra kari ki jongi ban pelong kari ki jongi ki bak penlai sesisian ngi menta ki jing ki bak kha ko bawan len shop ya kari bak jaj bonrio ki jongi ngi dei manya telilang ni yeng telilang kawe kenang bangin la ban da ya kari ki jongi nangani ki jingwan len shop jong ki bor ki banaba ba ki baro ki bakwa ban pentron ya ka jaj mario ki jongi nginom aila da leiru ki gini baro ka dei ki jingya teilang ki jingya teli ki jongi baro wa galong ha ki seng HANM ne ha ki we ki seng ru ki badan ha ni kari khasi janta jongi baro ngilong ki ba teli lang baro ka we ka sur ka we ka
yung niya milang samadan banyak kun namanta ka bahag kamet ya kari ba ka jaj ban rio tengah kerpal lang ya firu balok kipat ba ki badan hang ni hang madan ru ngira don kam sya ke jingi teli hang ni kari ke jongi ilong sya ki bai pat ki bai pra ilong sya ki bai sapra ha ke jinglong im jongi ki jaj ban rio ke jongi bangila don kam kerki menta ke jingi teli jong kipat do senam jongi kari kasi jongi borok kowe ngilong kowe ko jinget teli kenang na menta bangin la marwala biang kari ko jongi ko pernai sesisian nama bangila I hakini kisingi ba menta hak jinget pat ko jinget pra ko jongi ba ya kari ba kacai beri borok kowe
Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center